Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban puli de iba dahon ramdi. Kini kilong kimat bakong sanjong ke kubor mentah ke stem. Tap kerteng khat lai mut ki kertong na ke bentak ke election siteng samai ki lai teli ki Assembly Constituency ha Meghalaya. Penlong jingilang ke Border Committee ke Khasi Hills Autonomous District Council bat ki klit nong senchar shnong hanong po Ribhoi District halor ke jingshak ni put ha ke Assam. Bat penlong ke ICAR ke jingi kendo business meet ke bashisni halor ke promotion of specialty agro products in northeastern region. Shwabangin poish ki kubor ke nikalong ke jing pen benabadan kam. Namal ke jing peteng ke jing sapriang ke jing pang COVID-19 ki kentui ki nong sngap jongi ban om kensting bat shimi barok kila jingida barok kitu ki balatam sau pesan senam ki balada ban ai ketika ke banengkong ki de ban ai se ketika ke baar ha ke por balabu ya daya lede bre ki wei ke babut ikini ki lai tuli ki kendon dengi ke jing dakmut bat shentul pengi jinga iwei na iwei le khoi ki kiti bat ke dur khaman na ke benta ke jing tip bat jing ptha ba de ke jing pang COVID-19 pila ban pun ha national helpline number not iwei ar lai kendai nyo pranot sao hindu but iwei not new san but ha helpline ke jela Meghalaya kata ha number iwei not pra but iwei not new not but mentang ni paish ki kubor babnya khat lai ngot ki kertong ki ladap bantap kerteng na ke benta ke jing khon ha ke election siteng samai ki lai tli ki Assembly Constituency ha ke jela ke balabu ban penlong ha ke lai pho tarik menta upnai kasni bakhat do bantap kerteng ke long henen kasni ke jing pet benya ki kot kisla kan long ha ke khat wei tarik bat ke tarik bakhat do ban weng kerteng kan long ha ke khat lai tarik menta upnai ke tarik ban nyoy ki vote kan long ha ke ar tarik unai weng lahaban penlong kini ki election siteng samai hadin ke jing klat no jing ki armut kinong ni kemat na kaseng Congress kata uba David A. Nongrun na marin kening constituency pat u Dr. Azad Zaman Raja Bala constituency pat u nong ni kemat shimet na kamau pelang constituency uba SK Sun. Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hapo jongka lama jongka Border Committee kala penlong ke jingelang hinen ke sengi bat ki kli nong senchar shnong hanong po Ribhoi District benitai sani bha alor ke jing sa teng jongka jing sha kentur pot be an jongka jela Assam hakani ke jingelang kila raban yang scam ban yadai ki jaka khappo da kisaki jongki dulir bat ki kot kisla ki bala ai ki nong senchar jongki rat ki hima bat ki ramba shnong bat ki kot kislan ki reshi met ki bari ki trai jaka ki be ni pot hapring ke Meghalaya bat Assam haba ajing kren shikilat pathai ku bor hadin ke jingelang u chief executive member ka KHADC uba Tito Starwell Kine ul ong ba ka jingelang bat ki kli nong senchar shnong ka long ban sngap lang ke jing singo bat ka sur jongki baling ba ki kot kisla ki babyang nila ban yadai ki jaka joni ula bendap ru bahadin balayo ya baro ki kot kisla na ki hima bat ki raj ka council kan sa IT ki sha ka sorkar bakin longkum kisaki setar ha ka jing ekran halor khapot hapreng ki menteri rangba ka Assam bat Meghalaya lawan bani don bentah ke ni ke jingelang de ki klit nong sensha jong ki hima ba pher bat ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Katnat Forest and Environment ke Sorkar Meghalaya hanen ke sengi ke penlong ke jingelang jong ke jing rakhe ke tayo wildlife ha Lady Hadro Park Shillong Menteri Bakmi Katnat Forest and Environment u James Sangma ulalong kumukong san ha ke ni ke jingelang ha ke bala samru iki khusnam shikinong jom ha ke jingi ko ba pher bala penlong da ke Khasi Hills Wildlife Division haba ajing kren ha ke ni ke jingelang James Sangma ula ajing ro ik jing tristan jong katnat kabala penyar ke jing pensyai pat ba halor ke jing ruspa ke jing don ke jing thong jing tep bat kimrat kimreng ha ke jela bat kunjo ru bakilishim khia ban penne pensa e kamaryang bat banyada ru ke jing penyap be a ni kimrat kiwi ke balaidon lang ha ke te jing lang ki kenthop yau ba DP wa lang additional chief secretary ba BK langwa lingwa principal chief conservation of forest lembat kiwi ki officer ka Meghalaya State Legal Services Authority ha ka jingi trelang bat ka District Legal Services Authority lembat ka District Mental Health Program bat ka Meghalaya Institute of Mental Health and Neurological Sciences MEMHANS kila penlong ka jing penshat pat ba de bat ka an halo ka jing penlong ka
Pan India Awareness and Outreach Program kum shibinta jong ka Azadi ka Amrit Mahotsav but shibinta ro jong ka jingra ke kasngi World Mental Health Day hanin kasngi hakapillaw jong ka Mim Hans Shillong hakani ka program la ay ki jingpin shay pat ba halor ki phang bakantop ya ka jingyarap e hakalyang ka an ka hok ban im ka jingpin shay halor ka kot ka kya jong ka jingmot jing perkhan ka jing ben bat ka jinget bet bayade bat ka jing shitom hakabor perkhat perdan la ay jingpin shay ro halor ki kendon jong ka an Mental Health Care Act 2000 new bayade bat ka jing shapin ya per ka jing ay jingyarap bayade bat ka an biya ki bre ki badan jing shitom hakibor perkhat ki kamram jong ka sarkar bat ki kendon bat kerpang bayade bat ka jing shin ya ka jing in la jong Meghalaya armut ki break la khlat na kada ko COVID-19 haki ar pasaw kanta balalen kabala kanti ko jingdan ki break bala khlat na kani ki jing pang shaki shiajar saus pa khat sanmun katnat ka ka khya ka jalla ka puntit bahnen ki sngi ki dan shis pa ar puingut ki bala bet tamai ki jing pang bat ki jingdan ki nong pang COVID ha ka jalla minta ki long shiajar lais pa ar pun remun kat bah ka wai pat kalyang ki don ru nyu pusamut ki bala ko na ki jing pang kabala kanti ki jingdan jong baro ki bala ko na ka COVID-19 ha ka jalla Meghalaya shaki nyup kundai jar saus pa ndre prangun kani ka kubor kawan shapina ka All India Radio Shillong Lapinong ka business meet bashisngi halor ka promotion of specialty agro products in northeastern region henin kasngi da ka agri business incubation ABI ICAR research complex for NEH region umyam kajing kemu jong ka program ka long ban kentil ki mar bakar pang balapenmi de kinong singkam jong ka than chetela mingi Ukong sanha kani ka program u Dr. B. Sakhar, Director Katnat Animal Husbandry and Veterinary ka jalla ula ajiro ikijing trikam jong ka Agri Business Incubation Center but ula kenturo ikinong singkam hakarep karyang jong ka than bakinshim kabu ikilat kilinti but kijing kershan jong ka sarkar laya soiro ikasas kular hapdeng ka Nari Dairy Development but ka ICAR nakabenta ka jing kintir ki kor ki bor but ki marrep na ka ICAR but kijing ni na ka Nari Dairy ha ka jaka de ha ICAR NEH ka Agri Business Incubation Center ICAR kala pelat do ka Android mobile app ka badani ki benta ki bala ban yarap bat pindhai ka rukom ajing tem shakinong sengkam lejong ka anti-ragging cell jong ka Shillong College hamin kasni kala penlong ka jing kren bat ka jing penshai lemba ka online but ki kena pule first year jong ka college halor ka phang ka baong say no to ragging hakajing kren jong vice principal jong ka Shillong College uba KD Roy ula ong ba hadu minta ka college ka yang scam halor ka nong ren bakam ailat ikinu ki kam ba penchitam para khana pule ka principal jong ka college ka Dr. Ikhar Kongor kala ong ba da ka jing bot denti ikikendon ka UGC bat ka hukum ka Supreme Court ka college ka ladat bantung ya ka anti ragging cell ka banpet ya ka baha ka miat bat ka jing shangan jong baro ki kena puli hapo ka college nakinu ginu ka jing sha tombor ki ba lakentup ha ka jing pensitam nele ben para kena puli kano ai jing batay ha ka te ka jing elang ka de ka kong nakilen ji sutanga ka advocate kala krensha halor katay ka phang bat lakala penshai ro shki khanna pule bikin pip eki bakan thop ha ka jingle ben para khanna pule bat ki eki bade ban le ban yo eki jingyaram ka Central Reserve Police Force kala penlang ka program penshai pat ba halo ka jingthum kam ha ki post ba pher ha ka Central Armed Police Force ka kala penlang nen kisni hamar ngar lek hari bhoi district bonur ki samla pule bonut ki samla kan the bat chenrang ki lawan bani shimbenta ha ke program panyo ek jingte bhalor ki kendon ba pher ki bah ban bot ha ka por ban thep kam u Alok Bhattacharya commandant ka 67 battalion CRPF Shillong ula pinshai ki samla halor ka lemti bat ku rukom ban thep kam ha ka te tanan bat ula ajing batai ru halor ki jingmentoy ba pher ki bala ban yo andala yo rum kam laban kadai ru hangne bakani ke program penshai pat ba kadai halor ka jingthum kam ha ki post ba pher ha ka Central Armed Police Forces CISF SSB BSF ITBT SSF bat ha ka Assam Rifles
Menteri Kesorkar Jilla Jong Ketenat Bakni ya karoi kapar hakita nyong kendong uba Hamlet Son Doling dan shen laple ke SHG Mega Camp ha shangpung ke bahap upo kelas King Blong. Ya ke SHG Mega Camp la penlong dekat Meghalaya State Rural Livelihood Society kum shibenta jong kajing rakhe ke jingdam Sunpost nam jong ke Jilla Meghalaya. Haba ajing kren hakate ke jingalang uba Hamlet Son Doling ula pentet bak Kesorkar Jilla kelabu ikathong bah usnam banwan kide bandan hadu sapusa hajar teli ki self help group ha ke Jilla. Ulong bahadu menta ki den lai pusa hajar teli ki self help group bat kita ki long shia jan dos pa khandai pimyo teli tang nala King Blong bat la hajar ars pa san pulai teli pat nakeleng ke West Giant Hills District. Hakani ke jingalang lawan dan benta lang ru menteri Sorkar Bakni Ketenat kakoi kekiau James PK Sangma u MLA Karaliang constituency uba Coming One Imban Deputy Commissioner Superintendent of Police ke West Giant Hills District bat kiwei ki he Sorkar. Bat asyaban pengkut ya kekubur sesisian kimat pekongsan. Tap kerteng khatlangut ki kertong na kebenta ke election siteng samoi hakilai teli ki Assembly Constituency ha Meghalaya. Penlong jingelang ke Border Committee ke Khasi Hills Autonomous District Council bat ki klik nong Senchurch nong ha nong Po Ribhoi District halak jing syak ni put ha ke Assam. Bat penlong ke ICAR ya ke jing kenduk business meet bashisni halak ke promotion of specialty agro products in northeastern region. Bat katumi na poish ke bakut jong ke kubur ke bawan shapi na ke All India Radio Shilla.